Aloi si Shanghai. Kajing kubelai kali share subscribers bat baru ke video setelah page ke video sekarang channel Shanghai. Hadin ka jia kun ka bashir kai hapdeng ka Iran bat Israel. Sashi sen 15 yang ka jia kun hapdeng ka Russia bat Ukraine. Kat kum ka jia thu jung ki reports laong. Bahagani ka jia kun ka Ukraine bat ka Russia. Kala kamshir kai ong ki reports haki benta. Jongkan nang ba Russia ki badai ki benta baka Russia ka sya bom haka Ukraine ki reports ki ong ban nagaliang jongka Ukraine lingba ki missile klanbor kala bom ye ki katto kan ni ki benta jongkan nang ba Moscow halor ka jingyo ban bom ka Ukraine ya ka tei kan nang ba katto kan ni ki karkhana penmi boarding jongka Russia ki lapra haka jing sya bom haka Ukraine bat sa satangga jinglip lai namar ki bom jongka Ukraine. Ngin siya kendopat haki way pat ki updates. Stay tuned guys.